meeting today. Ki dekat Jong North Eastern Hill University Teachers Association Hinin kesngi kila penlong ya kajing ki hakmat ke office Jong Vice Chancellor bat kila Dawa ya kajing Iehnoh kam Jong Vice Chancellor u Professor Prabha Sankar Shukla. Katkum kajing ya thu Jong u President ka Nehuta u ba lakon kema kaseng kala penkre ya kajing tho halor kajing le bakla Jong u Vice Chancellor nado bola shimti ya kane ka kam bat kaseng kala pha ya kajing tho sha ka President Jong kari ka Draupadi Murmu ka bayadairu ka visitor Jong ki school ba sya ka office Jong Menteri rang badu keri ka office ulat sya ki MP ka jela pat sya unong yalam ka liang persya kaseng kelapen pau ya ka jing sungkhia halor ki kato ka ne ki man ki badang sa ateng ki ba ompat la syem ban pendap. Yes, Frank, you can sit down. Quick session. Ngin sina ka report ngin ai caka office jong presiden jongi nomor ide i visitor jongi nang tangin fa governor ngin fa sigi MP jongi ngin fa saka Ministry of Education ngin fa sigi leader of opposition ngin fa ru gi sa PMO's office ngin ai ru ki yo Chancellor jongi boladon but ngin fa ru saka media bangin batai benia lut ke eki kamsni belale kham tam nadu bawan hang ni hapo ka university mde tangata bat mata ka ngila rai ru bangin dawa mentang ngila dep sign ka city bingi dawa ba in here shukino ngi demand ba in resign no ka resignation mana boro shika tangi aki ngi kampanye ka resignation mentang ngila dep sign ka kon marsin dep rai ka meeting jongi ngila dep rai ba ngin pha here shuki ai ngila dep sign ka kon ngila dep ai U Bakstar